Khublei shibun ïa phi baroh, nga dei Bah S Kharsyntiew, director jong kane ka film kaba ngi ai kyrteng Wad Shyieng Krung, ïa kaba ngi la sdang ban pynbit pynbiang. Ha kaba ha kane ka por ngi don mynta shane sha Janailar, kaba ngi wan ban sdang ban ring ïa kane ka jingrwai. Te kane ka film ngan shu ai jingtip ïa phi khyndiat, kane ka film biria 90% lane 90% ka dei biria bad 10% ka dei ka love story, ka jingïeit. Te kumba tip mo bun sa bun la bun eh sa ki film jingïeit jingïeit, ki jing kaba ngim pat ju kham ïohi kine ki biria ba kin leh da ki tyngshop puron. Ba ki tyngshop ki puron ha ka por ki dei kiba la kham jah la kham slem, ïa kaba ki briew ki la kwah bha ban ïohi ki. Kita ki dei Alfie Dare Kharsyntiew, Rimi Thabah. Ho, i Black ha ka wad, ha ka film han wad ha ban da shem. Kumjuh ruh bad i Rich Pakyntein, i Black kum u David ha ka film Jeff. Te ryngkat bad i Regina Lamo. Ba kine ki tyngshop puron kiwei ba bun ki dei hi ba phi la ju ïohi. Te ha kane ka por nga don ryngkat ha kane ka por bad i assistant director, kumjuh ruh bad i music director jong ngi, Bah Elvis. Te ki sa ithuh ïa kine hadien ïa phi iwei pa iwei. Te nga shu kwah ha kane ka por nga kyrpad ïa phi baroh sngewbha phin ïarap ïa ngi ba phin share, phin like, subscribe. Phin ïarap lang ïa ngi namar ba ka jingïarap jong phi, ka jingai mynsiem jong phi kan ai mynsiem ïa ngi ruh ba ngin leh kham bha shuh shuh. Nga kyrmen ruh ba kane ka film jong ngi kan ai jinghun, ka jingsngewtynnat ïa phi baroh. Khublei shibun. Khublei shibun ïa phi baroh, ka kyrteng ka jong nga ka dei Bankyrshanlang Kharnaior. Te nga dei kum assistant director jong ka film Wad Shyieng Krung. Ka kyrteng jong ka film te ka long ba siat sha nga ruh phi. Ma nga lade u nang hap ban wad ïa kata ka shyieng krung. Te as ini Bah Kharsyntiew ba long director jong ka film. Te kumba phah mano ri ban jied assistant ïa nga ban ïarap mo ïa i ban assist ïa i ha kane ka film Wad Shyieng Krung namar lade u nang hap ïa wad. Te compare kata tang shu biria mo bad phi ki paidbah. Te ka jingkyrpad na ka liang ka jong nga bad ka team ka jong ngi ka long ba ngi kyrpad ïa phi ba phin ïarap ban kyrshan lem. Ka kyrteng ka jong nga Bankyrshan. Kyrpad ïa phi ba phin kyrshan ba ïa kane ka film ka jong ngi lyngba kane ka jingrwai kiba ngi sa pyllait shen. Te ïa kane ka jingrwai bad ïa kane ka film ngin ring ha kine ki jaka hapoh area Sohra. Ïa mynta ngi don hangne hapoh Janailar Falls, ba don hangne hapoh Mawkma. Te sa kiwei kiwei ki jaka ki dang bun. Te sa kawei mo, ka dei ka film kaba i director i la pynshai. Ki don 90% ka dei ka biria, 10% ka dei ka film jingïeit. Te don nangta ngam tip kaba nang ïa ki ha ka bynta ban ring ka dang mih, dang mih, dang mih, dang mih, ngim tip kaei ban sa mih. Te ka shong ha ka rai ka jong phi. Te sa shisien nga kyrpad ïa phi ba phin kyrshan ïa kane ka film ka jong ngi lyngba kane ka jingrwai. Ngi sa pyllait ha YouTube, ba phi like, share, subscribe. Khublei shibun. Ka kyrteng jong nga ka dei Alvis Ford Kharsyntiew. Bad ha kane ka film Wad Shyieng Krung, i Bah Duh Kharsyntiew i la jied ïa nga kum, kumta mo, ka kum music director. Te kane ruh ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ba ngan trei lang kum music director ha ki film. Te ngam tip kumno kan long, hynrei kaei kaba nga na ka liang jong nga bad na ka team jong ngi ngi la leh katba lah, ngi la leh hi ïa kaba bha. Khamtam ha kaba ïadei bad ki jingrwai. Namar ngi don lai tylli ki jingrwai. Kawei ka kham long traditional song. Te kawei pat ka kham long jingrwai jingïeit. Bad kaba lai pat ka dei ka shu dei tang ka music beat mo, ba ong ba shu don ka jingshad freestyle. Te nga na ka liang jong nga u music director nga don tang ka jingkyrpad kaba sngewrit eh ha khmat jong phi ki paidbah. Ba sngewbha phin ïa kyrshan lang ïa ka team ka jong ngi. Khnang ba kiei kine ki kam, kine ki ban kyntiew ïa ka sap ka phong ka jong u jaitbynriew jong Khasi u Pnar u jong ngi. Khnang ba ngin ïa nang kiew shaphrang ha kine ki kam pynmih film lane ki kam jingrwai. Lane ha kano kano ruh ka sap ka phong kaba ngi kum ki khun Khasi ngi don. Paidbah ba ïeit, paidbah sngewbha ïarap lang ïa ngi ban ïai kyrshan ïa ngi na ka por sha ka por, da kaba like, subscribe bad ban share ïa ki video ki jong ngi. Khublei shibun. Hi baroh, ka kyrteng jong nga ka long Shongdorlang Thabah. Te ki ju i khot ïeit ïa nga Mama Rimi. Te ngi don ha kane kawei na ka shnong kaba itynnad bha, ka shnong Sohra, kawei na ki shnong kyndong kaba kyrteng ka Janailar. Ba ngi shoot ïa kawei na ka music video kaba la sot na ka film Wad Shyieng Krung. Kane ka film Wad Shyieng Krung, kaba la direct da i Bah S Kharsyntiew. Bad kaban sa release ïa kane ka music video. Nga kyrpad na bynta jong phi ki paidbah kiba ju kyrshan ïa nga man ka por bad na ka bynta ka Kharsyntiew Production ba phin ïa peit ha kato ka sngi ynda la release ïa kane ka music video. Na ka liang jong nga, nga kyrpad na bynta jong phi ban phin ïaleh. Khublei shibun. Khublei ïa phi baroh, ma nga i Alfida Ri Kharsyntiew. Bad ma nga Adolrich War. Nga dei ka puran bad kumjuh ruh ka assistant director jong ka film thymmai jong ngi ka ban sa mih mynta. Bad nga ruh nga dei uwei na ki tyngshot ha kane ka film kaba kyrteng ka Wad Shieñkrung. Bad ngi kwah ban kyrpad ïa ka jingïeit bad ka jingkyrshan jong phi ki paidbah nongïeit bad nongkyrshan ïa ki film Khasi. Ba phin dang ïai kyrshan ïa ngi nangne shakhmat ruh. Namar shen ngin sa pynmih ïa kane ka film jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi dang ring ïa ka music video mynta. Bad shen ngin sa pyllait noh ïa ka. Khublei shibun. Khublei shibun. Ïa kane ka music video ngin sa pyllait ha ka channel jong ngi hi kaba nga ai kyrteng S Kharsyntiew Channel. Te sngewbha ban share, like bad subscribe. Khublei shibun. Khublei shibun.